Melaken tiulaka burong haduh kibning syajrong Kajing krau borjong me kotrai halor kibning kalong Narmyang shintur jong ki hunlung me sei kajing yaro Knang ban pen sngap thiliech kin riang nong shun ban pen lingo Kotrai jongi kirteng jong me Kat no kalong ka ba phela ha ka perthei baro Kabneng akhme ubnai ki khlor jin thau ba me labu Uei ubriu ba me Kin mau ba me wan jingo ya u Me thau ya u kham po khindiat sa tang ya me kotrai Me la pen pong pan snyat ya u da ka burom pernai Kotrai jongi kirteng jong me Kat no kalong ka ba phela ha ka perthei baro Sarjin thau jom me ya u me thung me bu Me la pendem jin thau baro shakri ha khyat jong u Uyo sin sharia kilang brot jin ribat kimrat klau Kisim ka suing doh ka dopnat bajngi ha po duriau Kotrai jongi kirteng jong me Kat no kalong ka ba phela ha ka perthei baro